Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka jingai jingbit jong ka sorkar jylla na ka bynta ban plie ïa ki wine store ne ki dukan die kiad ha ka jylla Meghalaya kam shym la pynïoh nong ei ei ruh em ïa ki nongdie ne wat ïa ka sorkar jylla, namar ba ka sorkar ka la pynkiew ïa ka dor jong ka kiad ha kaba ki nongthied ruh ki la kham duna bha haba ïanujor bad ki bnai kiba la dep. Ka jingai jingbit jong ka sorkar jylla ban plie ïa ki wine store ha ka jylla baroh kawei ka long ban pynmih ïa ka khajna ba ka sorkar ka ju ïoh lum man la u bnai na ka bynta ban pynlut ha ki jingdonkam kiba bun. Hynrei ha kane ka kynti wat ki nongbuh wine store ruh ki la mad ïa ka jingduh nong namar ba ka sorkar ka la pynkiew da 25 na ka shispah ïa ka dor jong ka kiad. Katto katne ki nongdie ha ka jingïakren bad u nonglum khubor jong ka Batesi TV ki la ïathuh ba ha ki bnai ba la dep shuwa ba ka sorkar kan pynjari ïa ka jingkhang khyrdep ha ka ri baroh kawei, ka jingïoh nong ha ka shisngi ka poi hi la kumno kumno haduh 1 lak tyngka ei ei. Hynrei hadien ka jingkhang khyrdep ha ka ri baroh kawei, ki nongbuh wine store ruh ki la mad ïa ka jingduh nong namar ka jingpynkiew ïa ka kiad ha kaba wat ki nongthied ruh ki duna bha haba ïanujor bad ki por kiba la dep. Ngi te ngi wan plie 3 tarik une u bnai. Te haduh katu sngi te ka la poi kot ruh, la u trai la wanrah kot ong ba la kiew ka dor. Kiew 25% ngi la pynkiew. Sha kine ki OC blue mynta 75. Mynta la long shispah. Mynta ka la kiew? Shispah. Mynta te la duna phi mynta te. La duna. Naduh ban sdang ïa kane ka ban plie ïa kane ka wine store ïa kane ka long kumjuh ïa phi ban pyrkhat kane ïa ka riang. Te mynta pat plie te baroh khoit ong ki bus pat ki kali baroh khoit pat ïoh ban wan baroh khoit. Te ka dang long kumjuh ïa phi ka don jingpher ïa ka riang. Ki don jait jait phi, ki don ba 60, ki don kiba 80. Ki don kiba shispah. Mynta pat na ba 80 ki la poi shispah, ba 60 ki la poi 80, kumta ter ter. Ka la kiew namar ka la pynkiew government phi. 25% na ka MRP. Ka dor 25% na ka MRP jong ki baroh khoit ki brand. Ka la kiew mynta la dang shi bnai mynta, last month hi kiew. Naduh mynno ka la kiew? Last month mynta. Ka ïoh te ka la duna mynta kiew mynta. Ka la ktah ïa baroh mo. Kiew mynta ka dor mynta. Ka la hiar bun mynta mar syn ki ka lockdown te. Te mar syn plie ruh mynta da la lait kane lockdown hynrei kane ruh. Ka la kiew dor mynta pat te ka la duna. Ngi plie ne tang sdang tang bnai hi. Kumno ka ïoh? Ka ïoh ym don, ïoh ym don jingdie mynta te. Tang ka lockdown mynta. Ka hiar mynta te spot. Mynshuwa ka dei ngi die ne 70, 75. Mynta ka la poi katno? Ka number one ngi die mynta. Mynta ka la poi katno? Mynta ka la kiew shispah. Ma ka dei la ka jong ka jong ki brand ki don na ka kiad ruh. Te la ka jong ka jong ka dor. Kiba wan man ka sngi te ba long permanent ka dei ki wholesale ngi la kheiñ da ka jong ka dor. Ba la kham shim bun te ngi la kham kheiñ duna hi ka dor. Ba ka kiad ka la kiew dor na kumno? Ka la kiew. Naduh mynno ka la kiew? Naduh mar syn kut lockdown. Ka duna. Mynshuwa katno shi kurta? Mynshuwa ngi OC dei 60. Mynta te 80. Mynta? Mynta 80. 80. Mynta te ka la hiar beit mar shiteng. Hiar beit.